Kublai pi baro bat nga ai kublai ya kawai EJF bakala ai la ya nga ban ya sam na ya tin ka chong blai leng ba kani ka YouTube channel ka chong ki ban ha sha bang stang kan pen play ha chung roi awli wak pa jungi kublai shpona try ba mela ai ngai kani kalat bang ya sam ya tin ka chong me bat ha sha bang stang to ai ka ke ke bang kan ka dei ka wan kat ka jing snake ka chong me try to ai mon sim chung min ton ka le man ni bat to ma ba kan kang jungi ya ki bang business ni memang lah klep man ikni parang pan kan Jesus Christ amen so topik kemangan kan hakani ka klep mat kadai kecingen bat kecing pen kya to ladang ong ye pi ban tho ya kiles ya ka ek ba piship tiang ngai pakan nong kiles ka bajrong na banda shibon but hakini kiles ngai ba na ka bon kijongi kandan kajing shap ting lani kawai ka points lani kawai kajing shap ting ka jongi ya ka jing yap ka jongi lani ya ka jing yap ki ba hayeng hasam ka jongi ki ba ni it but la mans na thu ya ka jing shap ting lani tho ya kum kini ki list hanre kini baro ki long tang ha ka jing penchong nong rim lani ka jing prakhat pathai kai tang ka jing shap ting ya ka jing em ka ba manta par kadai ka jing kali na banda ka jongi ba hato kani ka jing shap ting kadai ka ba lani ka ne ka jing yap kadai ka ek ka ba ni shap ting e to chumudur ba lada ublei un tho ya kum kini ki list pitharai ya ka ek ba ublei u shap ting ublei ushap tiang ya ka jing pang bat ya ka jing yap ka jongi ha ka jing em ka ba kanja man sim shisha ublei khuslai haba ni pang lani haba ni yap hanre ukham khuslai palat haba ui I yangi ba ni pang lani ni yap ha ka jing em ka ba kanja man sim ni I ya shibon ki jing thu khana ha ka bible ba ublei upun khya ya ki ba pang ha ki bon ru combat u emru wat ya ki bayap ha kani ga pon ni pli tang ya ka we ka jing thu khana ka bangila man sham na Matthias kul nong ba khandai ka khot ka ba I we hadu pra ka jing thu khana shpang ka jing pan khya u chi su ya u ba pang yap shiliam hari kani ka jing ja ka dei hari Israel ba we u briu u ba pang yap shiliang u da ang not ban udan kam ya ka jing pan khya ka ba khanja man sim kam palat ban ya ka ba udan kam ya ka jing pen kya ka ba kanja do wat lada udan ha ka met ka ba dan ka ba yap shiliang hanrei u kham u ang no pan yo ya ka jing pen em lani ya ka jing pen kya ka ba kanja man sem kam palat ya ka jing pen kya ka ba kanja do bat kalong ka ba snut nat ba ujisu haba upet ya uni ubri usngathu ya ke ka ba uni ubri uperkhat usngathu ya ka jing stam ka jong u bat usngathu ru ya ka jing angnut ka jong u ban yo ya ka jing pankhya ka ba kanja man sim khampalat ban ya ka jing pankhya ka ba kanja do ujesu utip ru ya ka jing sngo ram jong uni ubri ya ka jing long pop ka jong u lakra ka da ujesu shwab un pankhya ya uni ubri udakran ya ki ktin pantengan da ka ba ong ba ya ka pop jong me lama larangi pet ya ha ka got jong ka LNG white ka jing thrang jong ki arta ha ka sla ka ba aspa hanri punyo ka tho ba u ba pang yap shiliang u ang not jor ya ka jing pen khya ya ka man sim kham palat ban ya ka jing pen khya ya ka men tang lada un yu I ya jisu bat pedang ya ka jing map ai bat ya ka jing sok bat ka benang un jin dala ka men lada un emne un yap ru kat kum ka man jung ble bon sin ha ka jing dwai gi jung ni ka dei tang ka jing dan kam jong ka do la ni jing dan kam jong ka met ba obre un sumar su khe chpang kini ki ai hanre ha ka jing yalap ha ulum u jisu uptha yangi ba in wa chwa ya ka hima jong uble pat ya ka hok jong u kumta ha ka bakut kini ki ai ba ro ki jing dan kam jong ka do ka long ngong kin wan hangi kalong ka bakham kon san yang ye bangin bu ha ka jingmut ya ki ek bakan jaman siam ban ya ki ek ba kan jado ka bane tang shipor bat shan ngan saklet no eki tangni haswa ngin pangkot tangin penam kli ha ka jingtwai awli wak pa chungi to ai ba ki ek ba na deb ya sam
try to ai bakin long ki contain ki ba mel apatha enga bangin kren ha ki brio ki jong me but to ai ru try ba ki brio ki jong me kin ko thu ya ki bang kren but ki jing but ki bam kwa ban pen sha ki ni ba rang pa na Jesus Christ amen.